Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar, TSS Road, Shillong, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redigo ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ka Dorbar Shnong Mawryngkneng ka la thied da ka jaka kaba heh haduh 6 akar ha ka dor kaba 8 lak tyngka na ka bynta ban tei ïa ka Community College khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ki samla pule, ym tang na kane ka shnong, hynrei wat ïa ki samla jong ki shnong ba marjan bad ka shnong Mawryngkneng. Ha ka jingïalang ïamir jingmut halor kane ka jingthmu kaba la long ha Orchid Resort, Mawryngkneng, ha ka 12 tarik u Risaw 2020, u Bah Pynïaid Sing Syiem uba long u MDC jong ka Sohryngkham Constituency bad ruh u Chairman jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, da ka jingkmen kum u nongmihkhmat, u la noh synñiang na ka tulop MDC kaba ar bnai jong u ban ïatynrong lang na ka bynta ban siew ïa ka bai jaka. Ka Dorbar Shnong Mawryngkneng ka dei kaba la don ruh ïa ka Community College bad khnang ban ïoh pynïasoh bad ban ïoh jingithuh na ka skulbah North Eastern Hills University, katkum ki kyndon jong ka University Grants Commission, la hap ban pynkhreh pat ïa ka jaka kaba paka bad biang bha na ka bynta ban tei ïa ka college. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang ki nongïalam shnong kiba kynthup ïa u Sordar jong ka shnong Mawryngkneng, u Bah Peter J Lawai, u Secretary u Bah Wallambok Kharsati, u Chairman jong ka Mawryngkneng College Committee u Bah Deven Nongpluh bad kiwei kiwei. Hei hapoh ka ri hei ngi don shibun jait ki development. Ngi don ki development, ki economic development, lane kata ka roi ka par, ka development ha ka ïoh ka kot, ka development ha ki infrastructure development, mut ka jingmih ki office, mih ki ïing ki sem, mih ki institution kiba pher bapher. Hynrei kaba kham kyrpang na kine kiba bun bha ki development, ka dei kane ka human resource development. Kane ka development kaba lehse ma nga ma phi ngin ym lah ban sawdor ïa kiwei pat ki briew kaba ngin hap ban wai lehse kata ka human resource development. Lada ma ngi hi na shnong ngim lah ban pynmih ïa kata. Kane ka ri ka jong ngi ka Meghalaya ka don ong noh ïa shibun bha ki spah mariang. Da phi phai sha u Marpohkhyndew, Dowiong, Mawshun, ki par, ong noh ki par jong ki maw kordor kiba pher bapher ngi don hapoh kane ka ri ka jong ngi. Kaba lada ka ri India ka donkam ïa kine ki mar, nga tharai ka Meghalaya ka la spah bha. Te kata hi ka pynpaw ba ka jingdon jong ka mei mariang, ka jingai jong U Blei, ka jingkyrkhu kyrdoh ïa kane ka state Meghalaya, haba ïadei bad jingdon jingem jong ki mariang, ka mut ngi la dei ba riewspah, na ki ba riewspah bha. Ngi don ka dieng ka siej. Hynrei lada ngi phai pat sha kiwei pat ki ri ki bym don ïa, ong noh, ki bym don ïa kane ka spah mariang, ki hap ban trei shitom ban don ïa kata ka, ban create lane ban don ïa kata ka human resource development. Ki don ki ri kiba wat ka umdih hap thied na shawei pat ka ri. Hynrei namar ba ki don ka human resource ha ki, ka jingstad ki briew ha kata ka ri, lehse ka la dap ka pisa ban thied lut ïa baroh jingdonkam jong ka ri. Tang na kaba ki don ïa kata ka spah jingnang jingstad. Te kane ka dei ka bynta ka subject kaba donkam haduh katta katta na bynta ka development ïa ka shnong bad ïa kane ka thaiñ baroh kawei. Nga sngewthuh ban kyrshan ïa ka jingthmu jong ka shnong ban don ïa kane ka community college. Ngi la don ki private college, ngi la don ki government college. Ka jingshakri ka jong ki lane kine ki religious college, kine ki college balang, ki skul balang, ki skul private, ki college private. Hynrei ngi donkam ruh ïa kine community college lane ka college jong ka shnong ka thaw. Namar ba bun bha ong noh ha man jong ki shnong kiba don hapoh ka jylla Meghalaya, ki dei beit kiwei pat kiba pynïaid ïa kine ki educational institution. Hynrei mynta nga sngew ban ai ka burom bad jingïaroh ïa ka sienjam kaba ka shnong Mawryngkneng ka ïoh ban shim, ïa kaba ong noh kaba dei por bha ïa kaba kan shim ïa ka rai ban thied ïa ka jaka na ka college. Te kane ka jaka kaba phi i mynta ka dei ka jaka kaba na ka liang jong ngi ka shnong ngi la thied kumba 6 akar kane ka jaka ha ka dor 8 lak tyngka na ka bynta ban tei ïa ka college, ka ban ai ki jingstad ïa ki nongshong shnong, ïa kine ki para marjan shnong. Lehse kane ka college ngi lah ban ong kan long ruh ka jingmyntoi ka jylla hi baroh kawei. Te ngi lah ban tei ka. Te kane ka jaka kaba ngi don hangne mynta lehse na ka jingnoh synñiang lang, lehse jong MDC, MLA, nangta ki executive committee jong ka dorbar shnong hi baroh kawei bad ki nongshong shnong ki la noh synñiang na ka por sha ka por. Lehse ka long ka jingkyrkhu haduh katta katta na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ngi. Namar ka college kaba ngi la dep ban sdang mynta, ngi la dep ban sdang mynta la 3 snem hangtei hapoh ka bynta jong ka office shnong jong ngi. Te khnang ba ngin lah shuh shuh ban ïoh ka jingithuh na ka UGC kumjuh na ka NEHU, te ngi donkam ïa kane ka jaka kaba heh kaba ïar ba kan long syndon ka permanent campus. Te ha kane ka por ba mynta lehse ngi la don ka jingkyrmen lyngba ka jingdon lang MDC ba kane ka jaka kaba ngi thmu kumba long mynta hi kane ka 6 akar ka jaka ka la long ba ka nongkynti jong ka shnong kaba ngi la dep ban thied ha ka dor 8 lak tyngka 6 akar ka jaka. Te ha kane ka por ba mynta na ka liang jong ngi hi ngi kyrmen ba kaei kaba ngi thmu ryngkat ki jingtreilang bad ki nongmihkhmat ki jong ngi ha baroh naduh MLA, MDC, kumjuh District Council bad ka State Government, ngi kyrmen ba ki shim khia ïa kane ka kam namar ka long kaba donkam haduh katta katta ba ki rural area kin don noh ki jaka pule kiba bit kiba biang ka ban ïarap ïa ki khynnah nongkyndong ba kin ym kiew shuh sha Shillong. Bad khamtam ki longïing longsem kiba duk kan long ka jingkyrkhu, kan duna ka jinglut jong ki ba kin leit Shillong kumba ong kin lut ka bai ïing, ka bai kali, ka bai bam. Lehse tang ha shnong lehse ngi lah ban ong ki lut tang ka jingpule. Hynrei ka ïing ka sem lehse ka bai bam bai dih ki lah ban cover kine.